ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. We want to maintain and we want to make this river clean because we have experience in Shillong. We have the Wa'umfa, Wa'umshapi, which is now polluted. So we don't want other streams in Shillong to be the same like other streams. Ka Khasi Hills Autonomous District Council Hashwaban Pentre Kamno Yaga Solid Waste Management Program Haga Shipau Tarik Risau Arhajar Arfulai Kala Late Ban Jurip Bat Kihe Jonga World Bank Yakawa Umken Daga Jingtmu Ban Penek Pensa Yaga Tolong Jonga Negawa Hadian Bagi Breu Gi Basyong Basa Haga Nega Jaka Kila Sedang Ban Bread Yaki Nyut Syapo Kawa Yaga Nega Jing Jurip La Lam Kmat Hi Dau Chief Executive Member Jonga KHADC Ubak Peniait Sing CM Katba Nakaliang Jonga World Bank La Lam Kmat Dau Terry Martin Haga jingsak hilang jong ginongelam shnong ka shnong madran riting bat lombasuk kentup lang ruya ginongelam ka shnong jata bat mau sebut. Haba jurip ya gane kawa la saki ya jingdon jong jabo kibala bread pathar syakawa baru bawat nakaliang jong sipai. Kila pentut ya ginala syagane kawa akat bagi breu ki penon kam ya gane kum ka jaka sait kali. Haba ya nujor bat kiwei kiwa akibadan hapo kanong ba Shillong. Laban ong badang la ban pun ko ya kani kawa la dagi nongelam shnong kia trailang bat ka KHADC. Nakaliang UCEM bat kinongelam ka World Bank kila penlong ka jingyalang bat kinongelam shnong ka shnong umpling nongra lapalang bat renja hakaba kaladon ka jingbetsyai nakaliang kihe jong ka World Bank halor ka pilot project banbu ya ka Resource Recovery Center na benta ki nyut ki bami na ki yeng brio. Kani ka kenhun kala lej ban jurip ya ka jaka ha maulai mauro ya ka baga shnong kala dep ban ais ngobha na ka benta ban bu ya ka Resource Recovery Center ka ba he kumba prahajar square feet ya ka balak milenti ban sedang traino da ka ba shen on bu ya mau nong rim bantei ya ka center. Hadian kata kani ka kenhun kala lej ru ban jurip saya ka Martin ka badai ka jaka bret nyut ki shnong baper ka badai ru ka mat ka ba khluj bha hagi khindiat snam bala lej no namar ka jingmi jong ka jingsma na kani ka jaka. Habaya keren bat kilat pathai khobor uba peniat sing si mulai tu bahadian bala dep ban bu renti bat penbiang ya ki kendon ain jong ka Solid Waste Management Act 2020 on kang persya ya ki brio ban kentur syajan jong giwa bat on kang ru ban pentu ya ki jabo jaklia na yeng brio lengba ki nala bat khamtam ya ki septic tank khnang ban wan rapat ya ki jingkho jingsuba jong giwa. Ting yo banwan ningkong mene hapo madan ting ka them basuk kani ka shnong ka yakhap bat ka shnong jenta mo shibut ba kui shnong ka daw ka jingle jungi hang ti po shnong madan ting them basuk kalong ba kani ka catchment area ka don hang tai ka ba penmi ya kani ka tolong ka bangi khot ka wa mken te kay ka daw bangilit chete namar ba ka jingthmu jong kani ka jingya trailang jong ka KHDC bat ka World Bank habai dei ba kani ka Solid Waste Management Program omtang ba kan pe banwengi ki jing ye kinyut ki banmi na yang lene na shnong henry ni don ka jingthmu ba kini ki wa ki badan hangni po so shlong bat shakhap sot ba kinlong ki wa ki ba khoit ba kumban shupen kenmau ngila mat jing ba ba shlong nakadaw ko jing jakhlia jong kawa ungkla kabami na adu nang tina po kli nang thmai ter dam thring kapoi shapo lapalang renja umpling
bat katut siapa urkaliar bat kapoi siapa wam kra terter ni baka kawa ka long sya ka ba jabo kabaar pat kani kawa syarpi kani ru dikawai kawa kabadan po sosialong kabla penjabo sisya bat kani ka ikai kabangi i ngim kwa ba kiwai pat kiwa ki badang khoi kum kawa umken kawa umngot bat kani kawa miam kabawan nang pena po stan soyong kan jaklia kum kini kiwa te nomor takadaw nakaliang jungi ni yo ban yale ringkat bat ki official jong ko World Bank menne ban yo jingmut ban yi hasait ya ke ka baja te kum mangi lap hi ka jing jabo jing kiwa kalong bet na ka jing bret jabo jaklia ki solid waste nakishnong shakiniki wa te ngin persyang nakaliang ke HDC hadin bangila ikendu menen ba World Bank pangila shim ya karai ban pendap no hapo ni benai ban penbit penbiang nen ban penmi no kita ki guidelines ni ki rules ki jongi ki ba la ai bor kat kum ka khasil satu mas district solid waste management act arhajar arko hapo jong ka act nakaliang jong ka executive committee ngin penkre ban pendap no ka rules ba ka guidelines ba ngin yo ban ya trailang bat ki darbar shnong ba fair ki badan hakini ki santali ki district hapo ka jingpe jong ki HDC te kabaar ru ngila yo ban kendu meneh po umpling bat ki katu kat ni ki darbar shnong umpling darbar shnong lapalang kanongra bat kerenja kini ki darbar shnong ki badan hasot bat khapson te ngila yo ban ya phliu jingmut bat ngia keren syapang ki lat kelenti ba ngila ban ya trailang habidip kani ka solid waste management program kejungi bat ki darbar shnong kumno banang penjanai shu kumno banang penbahas shu ya ke ba ki shnong ki la jule barush kata ka jing penkhoi ya ka shnong ka thau ka jing lum mi ki nyut kamdai ka badang shen ya kani ka kam lale daki babul kali ki darbar shnong la daki bonsnam te teng ki don ki shnong ki bom don ki badan kali ru kila do ki kali te la dan kam men repair la dan kam men thit thmai namar takadaw ka executive committee jungi men hakani ka way na ka program ka baningkong ka program ka ba ningkong ka ba bidai ka solid waste management ngila ai kali syakumba arpo tamteli ki darbar shnong kum ka dak ka jing sedang ni kani ka kam te tangka jing ai ka kali shi ki darbar shnong banweng jing jong nyut kampal la banlong ngidong don kam banwat ke ikila kelenti ke kita ki permanent solution bangila banya trelang ki darbar shnong banweng shi sunon ni gani jing ndai tang ban khuit ka shnong ringi hap perkhat la dala dep lum yo nyut na shnong shaikin bread kumno kin treat lani kumno kin process ya kini ki solid waste ki bami na ki shnong ki yeng ki jungi da ka jing ekran ba ki darbar shnong ba ki nong kit kam ju ki darbar shnong ba per but ngila wanru apo mauro kawai na ka pilot project jong kanika resource recovery center kaba ni la dep mang ya kapisa ka ban penlut kumbasan pulak tam na kamta kani but haga jinghe jong ka jaka kumba prahajar square feet kermen scam bakani pilot project kan long ka ba siswa but ni bu jing thumu ba hapo kani ka lai benai la ban pendap ni pilot project ban sedang ya kam te kemilenti ba ngila sedang ban jengok ru la sedang ban wat ru ban identify sikiwi jaka ki bangila ban bu ikiniki RRC te ling ba kiniki RRC ru kan yarap shibun ba ye kinyut le si jaka ban wan ban the po Martin Molai ni la penduna shibun te ho ngindang don kam ye ke Martin ya menta shipor inrai ka permanent solution ko mga ong mene habide ka solid waste ni don kam te namar takadaw kani ka solid waste management program jungi ka thonghi ka debe shajangai kam dei tang ban shulum minyut ban chuan brat ni la kut kata henry kumno bangin wat kala tenti ban process ru tingila ya penbek nakaliang ka executive committee ba uni benai Oktober haki arpo tarik sheneng kandon ka training ka bakarpang
ka wayna ka state hapori India ka bandai bat ka solid waste ngin pha arngut ki officers habide kini kam namar ba ngikwa da ka jingdon ki RRC hapo Kishnong ka jingdon jong ka Martin batru ke kalat kalti bangi kum ka council ngin la ban shim ya ke sinjam ka batmai ban la ban penduna ya kinyut ban poish po Martin hajing so jonga ka permanent solution midon kam katahi ka long bangin hab ban wat iki kilat kalti bala ban wanra ka processing plant ka babit ka babiang kat kum ka jingdon kam jongi shani ba kinyut kimi ki bakumno namar kinyut ki bami na jakanong kendong kiap her kinyut ki bami na po jakasor kiap her kinyut ki bami na jaka yo kiap her na ki commercial area kiap her namar kadau kani ka jing one ya ka field inspection ke jungi mentasngi la ban sutu shibun bahagi eke bengi la ban lum yeki jing tip na ki dor bashnong repair but ling ba kani ga jing yo jing tip ke jungi mentasngi ling ba kani ga jing lum jing tip bengi kan yarap yangi ban la ban penmi yeki order ki ba yade ki ba biang bangin la ban pentrekam hakini ki si bor ban wan dena kaliang ka council ni bo da kumno shib nai ban la ban penuan durlut baru ya kini kacing syam gajungi ringkat gajungi tray lang ba World Bank tray na ka World Bank ki bu la kumno ya kini ka project banla ban assess banla ban collect iki data banla ban wanra ikata ka complete compilation ya kini ki data abide kini ka solid waste management hapo Shillong ba kini ki Sun District kabu keluit da kumno hapo khat arbanai te nakal yang jungi yaki badan kam nakal yang ka executive committee ka KHDC yaki ka bangin tray nakal yang jungi ngila bu target entah syubnai ben pendap te kami nanti bawat nakal yang ka World Bank kan I full support khamtam ki technical service nang ta ki service ki bakila ban ai bat kumjuru nakal yang ka executive committee ngin yo ban trishtom ringkat bak kajing trelang ki dor barshnong nam ta ban wang imaging bat kumjuru ngila ban mangtingka ban nyarap kerpang wat lada don kam haki shnong ru nakanika 15 finance commission ka tai grant ka bala mang bai thik nam ta ka health sanitation te nalor ka umbam umdi sakanika solid waste management program gujungi ru ngin mang biang nakanika 15 finance commission tai grant kanika jingi khun jungi ka KHDC menta ban weng ini ka jing jong solid waste kam dei ka basuk ka dei ka ba bolong challenging ba but renginum kan randian pat nginum kwa bandan Martin saar lai teli hadian de ka jing tmu jongi ban weng shi sundan ni jing but what ikni ka Martin ka bla long ka jing du ngan ongkum no ka jing wit ba yeki pai ba no shnong po molai khamtam kini shnong ba marjan wa ka jing smart ki ar lai kilometer kadang be sikini ki shnong te kani pla wan ra ka jing wit haka imlang ka salang dengan aso ba kum kinomik khman ni don ye ka jingkit clear but ni don ru ye ka jing sokya nam ta kanika benta nak yang jungi ini atrishtom mga kentu ya baro lai pho ngut hi ki MDC bakin ya trelang maka ni kam dei ka kam tang jong ka executive committee kani ka dei ka kam jong ka council di Brockway nakamta bangin a ji syukuri ba hatam nam ta ki ba hakini ki santuli district menne kla don ka jing kran ba lada kani ka RRC ka long ka ba seiso country kam ba kam da don kam le se babaro kishnong kin don kam ban yo jaka ni sutu hapo sor kam de ka basuk ban yo jaka ka dor ka bala rem ba ka jaka le se ka kishnong ru kanam don shu ka jaka kishnong jong la jong hab ban shuwai le se da don kishnong ki badan jaka kila ban ai kata kala nang ba henry kini kishnong bom don pat ngila ban share hakitu ki RRC kishnong ki bamarjan but namar kani kam da dei tang ban pen khu yo nyut balai naka waste recovery center WSC mensyuang ikot mentangi ikot resource recovery center ladangi ong bet waste la so bet dei tangki marjot ma ba kabalong waste na kabam don jingmut ringi ong resource kamut kadon jingmut menta kamut lingba kani ka RRC bala ru ban kintiwat ya kayo kakot jong kitu ki beriu ki baterai hakatu shno kamut ngila ban khot iki self help group ki long keme ngila ban khot ki seng samla ban trai bat lingba kani ka RRC kala ru ban don kala kamai chakpo
te namar ta kadau kani kam dade tang ban pun khut nyut henry ngin hikai ru ye kibre bakin la ban yang ka jong kejat ling ba ka jing don jo kini ki RRC kini ki official jong ka World Bank kim dade ba pe tang ye kari India ki pe ye babun teli kiri but kide ki urban specialist jong kini ki jaka ba pair but sultanat ba hadin ba nakaliang ka junging ya kendu iki hapo Delhi hakaway naka meeting bat ka urban affairs ministry hapo Delhi how banai June te kaladon ki foreign guest ki babun bahang ta ki foreign official ki babun nga yo ban keren bat ki te ngala keren kerpang bat kini ki official jong ka World Bank ngala keren bat Terry Martin bat ba kit ngong bala dalong ka bala wan dala di ban wan pe kumnu pila ban yarap ini ya ka ri ke jungi nang bangin la ban trelang bat ki GDC nama mangila don ya ka ak te kiru dah kata ka mensim jin songkya ki la penbek bat dangshen ki la pha ki email sanga bat ki ngila yo ban penbek ya kanika jing ya kendu te hakajing batai ka jongki ki long ki ong ba long very interesting ban tip ba hapo ri hasi ka jing pen khu ki shnong kala don lupa hakariti ke dustur ka jongi te mdai shu kum hakiwe ki jaka ka ba phiap ban hikai lut baro ten re hang ni ka mensim jingmut jong khat ka badan hangi ki khasi hi anong hangi jai ban ri khasi ngila don lupa kata ka jinglong ba hab ban le khut te hoi we ar mla lai kata Henry babuan hi lar pi phai sha shnong nong pendong ne phai ha sor ki babuan ki yeng ki sam jungi ki debi ki yeng ki sam ki bale khut te ki so ki I ba ki phla ba ya kani kar kom but andang ila ekran but ki ru ngila ya kendu bat ki dorbashnong meneng ya kendu bat dorbashnong umpling ba ki we kilingo bawat hakishnong ni don ki office trikam bat kani ka office trikam kumno ki collect ya ki wes na kishnong ling ba kini ki trok bat kumno ru baki kisio by kali kini kinong shnong ya ka shnong te ki kendet ba habasio ki pai ba nong shnong ya ka by nyut by kit nyut ki dapen biang receipt na kalian shnong ki dalong pla ba ki ani haduk kan ni kila dale lupa te menta ka sistem hapo rikasi kala don lupa kumno bangin nang penjanai kan menta te hagijing syam juki ki syam ba kanam don jing namar ka hangi kala don lupa kan ka sistem la don lupa traditionally la benong gariti dustur ni la don lupa te ban saban wanra ka sistem kat kum ka an ke kendon hakajuk mentapat ni don kam hi nama teng ya tingkhu ni poise yang li yang saw kum kita ni hab ban wanra ling baki an ko her ba te nakaliang juki ki penpau ba kemdon jing seba gini I ba ka social long shisin ka singi kan salong biang kata ka social long ka ba khoi kumbala banana amber kata Scotland of the East but niru minitrishtam but hot namla he shimit pen kela sikin buon ki brio kenong ba kila khmit lenti ban kela no shibna arbanai da kamdai ka basuk kata te yamenta shibna ngi hab ban shong ban sei baro ki bor ki bot jungi kumno ban wara ki guidelines ki frame guidelines bahkan ya hab pat ka ritisan syar nadu dis council haduk ka it hima haduk shna ha na kamta ni ka kani ka shong kam dabot ka san pholak bese ka jingmang jungi ka council nam ta ka RC banlong be kaju pi kidon ki jat shnong ki ba kindon jakal sitang 1000 square feet oh ilala ban don ki RRC henry le se ka jinglut ka namlut pak kata le se ka khamrit siki ki shnong bala kham he kidon jakal ba he ngila ban kham ai kham bun te katu kat ni ngin sapen benaru shi ki shnong hangnung ngila jiat ikini jakaban banbu pilot project jong ni ke RRC but ikani hi ngin nang fund shwa be nakaliang council but ngin sadan kam yaki technical assistant ka bor perkhat perdan ka bor ban pentrekam ban seiso kani gejing temu jungi ringkat ba ka World Bank but kiwe ki benta ondala ya ka kam kan sabatai hi ka kam kam dadan be balong specific ban ong katno ka limit bala banbu kibo be 1000 la long man 1000 square feet la banbu kan RRC te ka syong hi ka RRC ka syong kumno pi manage kam dadi pi don jaka katno henry da ka biang ka management ni darit makana jakaru yau tu nyut man ka kenta man ka sngi la ban
ban lik bu la shim la lik transport kitu recycle bat kitu ki decompose la ban proses kumta ka syong haka management paro kam da syong kata ka jaka te menta ta kadau na kaliang jungiru ngi trai lang ba ka World Bank khnang bangin yo je kita ki ideas ne ki jingmut ki ba biang bha ban ngin pen klan ya ka policy making jungi but ka management ka jungi lara biang ka policy making jungi na trai num arta tien bangin la ban trai ban wengin ni jing jong solid waste bala mi bon na po social long kat ni ka resources ni don haki municipal area kini kilai tindi kisnong kiladon ka municipality office kat ni ki kali kiladon haki syabar jong ka municipal ngiladon mengi ka KHDC ngiladon ka state government ngini trailang tengah ngasno kanam don jing da ka biang hi ka management ka policy making jungi kumno ban pentulun nang ni syakmat habedip kanika benta te ngai iba kanam don jing but henry hab yasha katu kat ni tengah kentu sai hisian ni ki bai ba ye ki jungi apa ni po ri khasi khamtam kini ki santali ki district apa jing pe jung KHDC bakin ai ken jing trailang bat ni hot kindon ki bangin hab ban bu ki kendon ki ba teng ngimban se bat nam ta ban yat pe kata ni kentu bat ni pan jimut bat nakal yang jungi hakani ka rules kindon ru ka jingdon kam banlong compulsory bandon ye kini ki solid waste management committee haman kisno haka rules jungi ngin sa incorporate ba it is mandatory neka de ka bandon kam hadu kata bandon ka solid waste management committee hamparo kisnong hapo kini ki san district nama lingba kani committee kan la ban pentrekam ye kini ki project jungi hapo kisnong ki jongki ringkat bat kador barsnong kan long halor kani ka committee kan long